Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki sipai ki bapet ngore ki jaka khaput ban ka Bangladesh. Haka arterik urisau ki layo ban kem ya Ngut ki suba nong Bangladesh. Ki bayat da kawai ka auto rickshaw nakaliang dalu Shapura Khasya. Haka arterik urisau arhajar arpusau ka kunhun pahara jong ki BSF. Kalayu iya ketika kali auto rickshaw ka basangi kampaji naka jaka baki sipai ki dangdon haka kam. Layathu basan Ngut ki brio ki bala suba baki de ki nong Bangladesh. Ki lami nakanika kali bat persyang ban pet krat ki sipai ki labe yaki bat ki layo ban kemno yaki hadin bala tokit yaki layo jingtip bagi ni ki brio ki dei bawan na Chennai Tamil Nadu ki batre hakawi ke karkhana Shnajan ke badan Chennai bat kini ki brio ki Thmu ban Rung tu sha Bangladesh khem ki kot ki sla ki babiang nakaliang ki BSF ki la IT no yaki ni ki brio Shadalu police station Hawas Garo Hills.